Kajingyo jing tip baka Food Corporation of India katmu ban IT ban penbiang bor pahara hagi Jakarta kam baper jongka hamigalaya syaka Prabhat Gurung Security Agency kabadai na Shabar Jalla kalapan long ya kahinyo trap Youth Council HYC Maulai Circle hakajiyalam uba Arhem Bor G Saibon General Secretary Perubat Don Bok Lang Karling Do President Maulai Circle ban lej panjing syai now General Manager FCI Maulai. Habakran sikilat pathai kubor ubar hemdor ulaong bau General Manager ulai thu baka hukum ban IT yak jing penyat kam pahara ni security guard kedai ling ba ka Ministry of Defence ka Sarkar India ulaong bakum kaseng kanom sya ban weng yak home guard volunteer ki badon dunai ka san pongot ki bala tray jan kot lai post nam na katai ka office tray kam nakaliang kaseng ilawan ban yak kendu yo General Manager jang ka FCI hani po mulai moro hadin jang ka jingyo jing tip ka jongi bakaladon kawe ka jing batha na ka Sarkar Pedeng Ministry of Defence ya ka ba an aino yakini ki kam security hapo jong ka office jong kani ka FCI bat haki weipat ki jaka ki badon ki dipo hakeleng jong ka Meghalaya borak we bat haki district badon hapo jong ka state Meghalaya ti hadin ka jing yo jing tip jong ni yakani ka jing batha ka bawan hakum ka order ka ban ai benta ya kata kawe ka company banabar ka security agency tindakan yang keseng ngim campaign stem show ngilawan ban yakendu yo General Manager jong ka FCI ni ban yakren ban suthu na u balai ba ka haban wanra kum kita hadin ka jing suthu makani ka order ka wan naka po Ministry of Defence ya ka ba ka jing temu ka di ban weng no ikini ki humgat ki ba la pentrikam da ka FCI menta labun bun snem ya ka ba ki babun na pring jong kiru ila jandai no sakapor ban retire tikini ki humgat kidi ki bapunan kam ke FCI kidi ki humgat volunteer ya ka ba ka FCI ki engage ki hangni on contractual basis kamut ka ba ki haban renew na ka por sapor tilada ki wanra no ya kini ka company banabar kini ka security agency banabar ka badai jong way ex army ti kan dai ka jing donong ka bakraw ya kini ki humgat ki jungi ba song ni ki badai ki pardo parasnam ki jungi ti kan kta tang yaki hendrai kan kta ya ka yeng ka sem ka jongki namar ki im ya ka jakpo na kani kam ku bitre tinna kali yang kaseng ngilawan ha kani sengi ban ya kendu ya uni General Manager bat ban penpau hau ya ka jing persya ka jungi ka jing persya jur ka jungi ba dei ban pentrekam da kini company bat umbit ban wanra da kini company hangni FCI ki badai company banabar ke ba ka jing long trashnong jongki ha kani ka pri ha ka jalla ka jungi ru ni sing nimtip ya ka bakat kum ka jing tip ka bangiyo kadai ba kani company kadai nang tay na po ka state Telangana ti nakaliang ka seng jungi pun pa ka jing persya ban ngila airu ka jing tho how General Manager balada kidang yaile menti bat ki wan ban bu da ka bor hang ni amban se ba ka seng jungi ru ngin haban yaile persya bat ban mi sang surok ti kumban supen kan mau haki por ibal deb kidan ka case hang ni FCI ya ka ba yakini kam cleaner i kam mali wat yakikam ha po kantin ru kala thung bar kala jit ya ki wei gi jaj beriu na ki ba ki bamre gi jaj beriu jungi ki ba de nang tena them motor ki bari khar motor te hatu wasri hakatu wasi hakata kasin hatu snem kumban spun kemau na kaseng ilawan hangni da ka direct action ya ka ba ngiwan ban be bat ban bang khang tala ya ki jakat rekam jongki te hakatu kasin ngi suthu ba ka jingle jong FCI menta kasin ru kala sedang biang banlong kumju kembali mensua te ngibu ka jing maham ya ka FCI bat iki bor ki banalor bari pej ya kani katnat bakim dei ban ta ya kanuno kam ka ba yo nong u parro parsnam jongi nemar lada do nong parro parsnam jongi ngi suthu ba kade ka jing do nong ka bakraw yangi hi borok khoi ka kam ka jam ka bangi dei ban trai mengi hangni haknong hajaka ka jongi kumnu unna ban wan trai de briu nambar tingi ngi sngo persya juri kani bat ngi persya amdei tang menta kasngi hendrai wad ki por ki ban sawanru ya kanu ka jingle jong ki ni ki office central government tiban wanra deki beriu ki banabar tiban keta ya kayo kam yo jam jong ki pardo persnam ki jongi kumbolong mentahi ke FCI ka sim ya kini ki humgan volunteer ki balade pas ya ka training ya kita ki basic training kum ki kam ban up security ki kam ki ban le ki ban up ya ki dipu ya ki office bala pas na po ya ka training balapan ai da ka humgat jong ka government of Meghalaya ya ka babun na pring jong kini ki humgat ndalade pas ya kini training ki susyong hadu mentah ti kumbolong mentah ka FCI ka bu ikini ki humgat lakum nukum san phungut tam la ni duna ti mudur mu phi la da kat ningut ki briu kindu kam
nak jingwan kita company benar kalau ada ke jingdong nong ke bakrau yakini kilong yeng yakini ki baterai hang ni ki kumkan bat kum juru ya kajak beri bujung ni hajing sya kan ni kadi ka jing betha jong ka Ministry of Defence ban I come I jamru yakini ki ex serviceman ya kebakan ni ke social ka security service agency kadai ke jong wei u prabahat gurung uba dei u ex serviceman ya keba kadang kata kajing itu yaki ya kam kajung ki let's say kin ai kam haki ni kam security ti hoj kani katrikam dei tang hakani kajala jongi katrikam hakari India hibro kuwai hendrei hang ni haban sutu bah kajala jongi ka jing kerduk kam jongi khun samla jongi kadai ka badang ni manakasngi ka badang kiu manakasngi bat ka ba ladangi khen yu nambar jong ka jing kerduk kam jaka jing bam don kam jong jam ki sama jongi kadang kiu na ka por ti ladawan ra igini company ki banabar ti dei ban sutu syai ba ka jing duk kam ka jing kerduk kam jong do snam jongi kandang kiu nang kiu bat ki biru banabar ki dang yo ekhalat ban trei kam ki jongi kat ba ki jongi kin supej tingi ngin mla ban susngap ya kata ngim kwa ba kani ka an jong ka kani ka order kani ka jing petha jong ka central government lung ba ka Ministry of Defence kan trei kam kum ba trei kam hakiwe ki pat ki jela ni se hakiwe ki jela ngim daya keren ki we jela ndrai ha ka jela jongi ki bun ki biru ba keduk kam ki burun ki biru baduk ya ka ba ngiwat kam ban trei ru kam de ka basuk hangni ki por ti mentang ini ki biru ki blak don ha kam enbe ban warak no ki beriu nabar kadi ke bang ngingin namla ban priang nakaseng bat kum gajat beriu jungi hiru ngin namla ban priang dalele kajing ajung mut jungi ngiwani khenduk khenang ni kolong ban num sengap ya kata ka ordan ban sengap ya kajing sngo jung ki beriu hang ni kajing sngo jung ki tradisional ni kumnu kin sngo lada hibe ki tradisional bat hiwan rak no ki beriu nabar kajing kwa ba kajing temu jung ki seng hilong ban ai lat kita ki beriu ban nabar ban wan ban tre hang ni bat bakani ke FCI office kadi ban sengap bat kan penek ya kini ki humbat kum bakilong mentah mendai tah kini office ndrai ki pat ki jaka ki ba kadon ki jaka terekam ya kata tinggi 4 ilong ke information ke biang ndrai ni sustu bah ki ki jela kala terekam ndrai hang ni hajungi kampat terekam ngata ngin pej hadin jongka jinga kran bo direktor ong bangin tang ya kran baki bor bahalor habede bat kini ka jingdawa ka jungi tingin pej ayu ke ban long hakin isngi lada ki wara ki breu nabar ngin ban si bakum ka seng rugin hapan persyak baik ya kan ni Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya